Kimat kusan hagasngi buram kamaria jong resri bakui. Pra pengen menta kasngi kabalang garaki kasngi buram jong kamaria jong resri bakui. Kini kasngi ka khot kawe dengi bat pusan ya kajing maya jong kris lang ba urusari balayalam da kamaria kakme jongi. Kajing sedang jong kini kasngi buram kelalong nadu usnem khatsan spa nya kuwe hagaba upo payes bakui pesan. Lakot ek kristan banduai rosari katba ke kan hun sipai kristan le kendo punya kon persya e kan hun sipai duriau baklan bor hakat ma di pantu hapadeng kini gejing le persya ki batre mat na gejing e baro ki sipai kristan kila yo ye gejing job badi kini gejing job pen syong nong rem ha gejing sai bakrau jo kemaria lemba urusari bakoi nadu kata kapor kabalang larki ye ka nyu tari kurisau kum gejing kan mau ya ka bor ka jing yada ka jing sup ka patoy na ka ne ka jing duai ya urusari bakoi haga history jong ka parthai barok wai urusari ula ka lalong watiar buan ra jing kala ya ka jing im jugi breu berkumju ya kiri haga parthai commissionary ko mo Dominic bakoi bar Louis dem Manford bakoi la panu kami urusari ban hikai ya ka gospel hagiri bai ba kham tam ya gitu ki bam nang tho na pulih Hafatima jong kari Portugal haus nem kat kena sepak kat nyo. Kemarin Thursday kelapau hagi lainut ki kena. Dak bakar pa de ke perthai banduai rosari man kesngi. Na ke benta ke jingsuk pa ke jingkela ke pemut jo ke nampak. Ke jing pela jong kesngi kelapen scam ya ke kubor jong ka. Baru rosari wala sapliang keleng ke perthai. Da ke jing somset banduai hagarukam ke patamba. Haus nem kat kandai sepak propen riu. Haga jing yaki jong ki pai ba haga kari Filipin taki lakmut ki preu kila duai rosari haga lenti ke singkit dak badem kho siu bar haga ni kapor ki sipai haga jaka ban herthma kila pendem ya ki tiar yele jong ki bar kila penlong ki ben yo e ke jing jap dak pasuk khem jing ya usna ha khandiat snem dan bon ki ru khoi ku mu padre preu ki ong bo rosari udai ka atiar bayarap yangi banyale persya ya ke jing sniu bar yok so Ukraine Kajing kelipat kawan mentai ni. Hatu ngisim kiai urusari berbantuai yu. Hatu ngim sngau don jimentoi bantuai yu. Let's say don na preng jungi bangim sngau don por namar bantuai yu kasim por. Kalau aruk bandon kajing sngau ba udai kajing duai jung kiru niam ikhna pule banlong bendok ne ru niam. Don rut na preng jungi ki baong sngau yo jimentoi badon jingmot bantuai. Kan mau government para kista urusari udai yanga berepi dan jinga phe hanrei uai ka jinga e yangi ban ngam sha ka jing jeliu jong ka jing maya uplei ban yalam yangi ban shem me ka jing em dai uba shem sidom ne shem janja ban duai hanrei ubangi la ban le kat bangi snowbet ba snow la ha ka jing duai jungi ka ba man sngi imran kam ban duai baro arpho kli ka jing maya ha ka ju ko po ngila ban duai tang ka wei ka jing maya ka bayat ne yeng ne ba syong hak jing alang beper ne wat haba shet patiu ne habangi ap ino kan sipor yang i la kumno ka wei ka jing maya lai minute ai kum kalat yang i ban phai shau blei ban ra la ki do nu chu ban ngi dei ban kan mau wat la ngi sha ban wet ne thot ban ngi thai ngi swai ka jing ong bon si ne kini ka jing sambo ba khoi ko pa jungi kublei ko mane ban ka buram kala penlong ya blei ban wan syong sa ban ngi hakan ni ka jing em jong ka jing e jungi urusari uhikai ru yangi ban long gi bai yai sha haga jing wai jungi ban la wai po wai sambo jong urusari perkan mau e ka jing long pedang jong jisu ini man ka wai pa ka wai ka jing duai ku play ko mania ka wan ra e ka buram jong ker khu yau so ka po jong pha bat rengkat ka maria ikan no e kerteng jong jisu man ka por berhadu bagi mensim jungi ke song jathai para bangai haga ni kesngi buram jong kamari atheisti jong urusari koi tungin pai yo urusari kum kalat kalanti ban kon ra e ka jikar khu yangi kum ka jing e jinjan jar ka bangi hap bat pendep ban duai kham tam hau ne ubnai risa ubade ubnai blabu karpang yo
Min kan mau bo rusri ula bawan ra jing suk agi ying sem jongi. Kajing kala ka pamot kinong pop. Kajing kersian bo de kitu pasyam sitam bat senja. Bat kumju man ra kajing elong ka wei. Haka balang bar partai hi baro ka wei. Tena mar kata tu ngin sim miau sambo rusri. Da kajing ai kabalapen thamai. Tun IT da kajing em. Ya ki bahi ngasem. Ya ke ri pada ke partai baro ka wei. Haka jing sai penupuram jo ka baria. Bat kumta ni duai to kan yalam yang ngi kham sajan ukun jongka Yesus Kristus ubadai ka jing su jungi ka jing kemen bar ka jing penim yang ngi bar ani ro yau Yesus Kristus